I had that gift to put people to sleep. But today I'm feeling sleepy myself. Kakubor kabasutanat halo kadorbar ba arsan jong ka Council of Catholic Women of India. Kilit pai sila ka jaka bat tolong gi kentai gi badap da kejingkermen. Kuntu ecclesiastical advisor ka CCWI Reverend Father KP Paul SDB ya ki kentai ka CCWI ha ka snikot jong ka dorbar. Ka Council of Catholic Women of India CCWI ka balong ka sengba jong ki kentai Catholic kari India kala pelong ya ka dorbar ba arpusan ha Saint Joseph Bas Spiritual Renewal Center ha Goa nadu ka arfnyu tarik hadu ka laifu tarik unaiwing arja arfulai halor ka phang ki kentai ha ka balang ki jingklan jong ka menor bat ki jingkermen jong ka lasai. Laslang ya ka dorbar ba ha ka arfnyu tarik unaiwing da ka jingwan poi ki delicate na keleng kari India don ki delicate ki blayo bansa ha Pillar Animation Center bat katukat ni ha Saint Joseph Bas Spiritual Renewal Center. Kalalong kasi sedang ka ba ipu-ipieng ha ka ba ki delicate ha ki riam tenrai ba fer hala kirong-kirong ki lelum lang ha Saint Joseph Bas Spiritual Renewal Center Goa laslang da ka jingle niam jong ka jingkinya mas bakui belapen benta da kardinal badai pej ka Goa ba daman umus Reverend Philip Neri balas nran lang da Reverend Father KP Paul Ecclesiastical Advisor ka CCWI harangkat ki lang ba ki weipat ki lendo ki belawan ban ai mesim ya ki kentai ha kani ka jingya kendu lang. Hadian jong kamas bakui la pli perda yakni ke dorbar ba arsan snem ka CCWI da ke jingthang yaki syarak da ukongsan umus Reverend Philip Neri la penbut da Reverend Father KP Paul Ecclesiastical Advisor Sister Alicia inong ai ya ke jingkran halo ka phang pedeng ka Madam Juliet ka National President ka Marilyn Fernandez ka Vice President ka CCWI bat Master Rajiv Nathan. We should discern a message that God is giving us through all this. Layo ya kijingkran piang subhan na ikong Juliet ka National President ka balaai ka jingero ya kikenthei ka CCWI lingba ka jing IT lut bat ka jing scam ha ka jingeng kilala banwan ra bun ki jing kala ban penbha ya ka yeng ka sem ka balang ka imlang ka salang bat chadu ka jili bayar jong ka perthei kala kadau ba ka phang pedang ban ya tai ha ka dorbar ka khot ka wer ya kinoi shimenta banyak keren halur kilat kilenti banyak kun persya ya ka jingduk bakenja do bat bakenja memsim banta dawai ya ki jingmong bat banlong ki atiar ka jingsuk ha ka long briu ka man briu kala banjur bahakan ni ka perthei bakhi phalo da ki jingkluma suda kum ki kinthei ni dei banlong barabor ki bakhan ban kenir ya ki kti ban nyarap ya ki weipat ki para kenthei bat ban pej perman ban ino yanu syadir. Ukongsan umus Reverend Philip Neri ha kejingkran jong ula ai kejingero ya baro ki dkhot ka CCWI na kementa ki kamba ba jong ki ba ula ong ba ka jing perlong ya ka dorbar ha Goa kalong ka badon jing mut sibun nama ka Goa kala penmi ya ki arngut ki rukut bakrau ka balang u Francis Xavier bakut bat u Joseph Bas bakut. Lapelai pai ba ya ka sobiner sa jingkan mau jong ka CCWI da Reverend Father KP Paul SDB ibadai Ecclesiastical Advisor ka CCWI. Layo ru ikijingkren halo ka phang pedeng da Sister Alicia Putu Parambil SMI ibla ai bun kinuksa jong ki kenthei ha ka balang. Ki balong kum ki Prophet Bachelor bat bai ya ublei na ki jutang barem jong ka Bible kum ka Esther ka Judith ka Maryam ki khun Pharo ka Deborah ka Hulda ki belanut
ban bu ialah ka jong ka jing im ha ka jing ma da ka baya ai reng ban pen kalawat ya ka jing rai jong ki sim ha ki tu ki pol lemba ka bol jing start baki yo na ublei baki mani ila ai ni kusaru ki kan thai ka jutang bathamai kum ka kan thai kanan ka bla kring ya ka mission ujisu ban plai im ya ki gentle nang ta ka kan thai samaria kamaria ka para jong kamartha bat ulasarus bla ilot iki kamieng ban snap ban cha skor ya ujisu Isista Lisha ila banjur dah ka baong ba ujisu unyaw ya kan thai rengkat kadan ba ushenrang ula penkot ya ka kan thai ba pangmi isnam ka balasya khain bambit kata ha kitu kipor barim baja bat peniru ya ka jinglong kan thai jong ublei haba u ai nyuksa kum ka parsi ka riu kan thai bat bun ki wei pan ila ai ru ya bun ki ru ku baki kan thai baru blei kum ka rani balakarku Isista Balsa John Iblasya Shitom Shibun Lade Ban Aibor Yaki Weipan. Hadin ke jing play la don ru ke jing lek kemen lek subha da ke jing shot call shot ba ke jing ruai da ki delicate na Kerala na Shillong na North India na Kohima ba Chennai kilong keme jungi na Shillong gila ai da ke jing shot masti ba isong kon shong kia bala penchong shit ya baro la penkot ya ka program play da ke jing ruai ya ka anthem jong ka CCWI carry your candle kalalong kamit basa jing kenmau shijunom Haka arfatarik unai wing araya arpulai laslang biang ya ka dorbar da ke jing duai na ka benta ke jing job ka conference bat ke jing ruai women in the church we can make a difference. Haka session baningkong layo ya ke jing kren na Reverend Father ke people ibadai arbesa jong ka CCWI halor kimat ki kentai haka balang ki jing klan jong ka menor haka jing kren jong i padar ila ong ba ka jing klan jong ka balang ka dei ka bor ublei bat ki kentai kilong ki jing yo bentalang haka ni ka bor bat ka jing klan. Ipadar ila batai halo ka daw jong ka jing klan jong ki kan thai ha ka por ba menchua nuksa ka jing scam jinget ila ai nuksa ya ka kemi udon bosku bakui Mama Margaret Oceana ka long kemi ka bam nang bam stan ka ba khlam yo le school ndrai kumnu kala long kanoi kai ka batibit tam ya la ki khun ha ka bedei ba ka jinget ila batai ru halo ka jing e ba bun ba ki kan thai ha ka por menchua ki ma kum ka jing bam island ya ki banyalam ka jing bun jing te jing khum ke riti dustor jong ki Haka session ka baal jong kanika sngi layo ya ki jingkren ba ai mensim ya ki nang menta halo kapang ki kan thai haka balang ka jingkerman na ka menta ka lasai na ka Brenda adiki ka balong ka wei na ki social activist ka bakran berobor na ka benta ki Kristan hadalit haka jingkren ki jongka ka laong ba ki kan thai ki long ki sendan baningkong jong Jisu haka jat ka dingpna bat ki baningkong e ban sakhi ya ka jimi pat jong u ka kong Brenda haka jingkren ka jongka kala banjur badai lemba ka jing penskam bat ka jing kudup jing pediang lang ya baro Kabala ban pelong ya kabalang kabaklan shu affirming and embracing everyone only makes the church grow stronger kaporjan miet ndladep kamas bakui ba kejing bam jalang layo ban lipek ya kaying mane Basilica Bom Jesus hakaba kadon kamet u Francis Xavier bakui bat kaying mane hajan jongka Catherine bakui bat kiwei Haka apnai tarik u nai wing arja apply ladon ke jing amir jing lang ni kakta ka group discussion halo ke jing kren jong Reverend Father Paul bat i Brenda adike da ka ba pia ya ki delegates haki kunhun ba pher kat kum ki rong jong ki batch bagi deng kalong ka program ka ba ajingmut ha ka ba ki nelam na ki kunhun ba pher ki la ai ya ki jing ajingmut bat ki jubab kat kum ki jing kli ba ki yo hadin kata ka wei na ki program ma kham kongsan kalong ki jing lang ba jong ki AGM Haka belayo ya ki jingkren na ka presiden ka kong Juliet Ramamurthy ka jingkren Aiman Siem bat ajingmut na u arabesa Reverend Father ke people ka jingpule ya ki rai jong ka jingalang beladem ka jing ai report na ka secretary ka jing ajing ken ya ka jinglut jing sap na ka seng bat kiwei ki agenda hadien ka jing ya bam jasngi ladon ka jingjiet ya ki nong ki kam bathamai jong ka CCWI ki kerteng jong kini ki pesajit kilong kini harum Presiden Batamai Manisha Tapunu Jamshedpur, Vice President Mina Nathan na Chennai, Vice President Rose Alba Bina Karim na Shillong Miklia, bat General Secretary Brenda Adike na Bangalore bat Treasurer Assumpta Sharon. Hadin ke jingjiet ya kinong kit kam Batamai la pelong ya ka mas bakut. Ki delegates ki layo ru banlek kai pungat si ki ru riau jong ka Araban si banlek kai ru Shaki Cross. Hakalai pau tarik unai wing arja arflai ka badai ka sikut kaladon ke jingalang jong ka governing board bathamai bat lapan kut da ka mas bakut bat ka jingkan tu kan pham na arabesar kalong bangin long ki kan thai ki badap da ka jingkermen bat ban penskam yala ka jingai banwanra ka jingkala hayeng asam hakabalang bat ka imlang ka salang
Aspa kandai pun rumut ki diliki kilawan bansi mental laki arpoi telik unit kari India barok kawai. Kalong ka burom ka bakraw ya kesenjuk ki kentai Katolik Shillong Archdiocese. Hakaba hispa arpo rumut ki dilikit naki nyau teliki zone kilayo bansi mental hakani ka dor barba ba arpo san jong ka Council of Catholic Women of India hagoa. Menta usnam ikong amparin lendo i menteri ka Sorkar Jilla Miklia ilawan bansi mental lang hakani ka dorbar. Kaburam ka bakraw ka lek ya ublay bat ya kamarasti ka kini ka jay meriya ka bala sumar sukher ya ki kentai baro ki balawan pansyim menta siya kani ka dorbar ba ka ba arpusan ka balalong hagoa ya kani ka kruwo la pha dai kong Lucia M Sendram Pastoras ke 3 SSKSA Zone 3.
menolak terus. Miss Meres ini spun. Miss Meres kalau penarik spunnya. Lapor dah.